Haba pai biang shiki kubor, kisam la puli ke jelah ki ba puli hakeleng ki jaka jokeri China, kilawan pilot sheyeng mentah. Namar ke jing sapriang jok kunyang jing pangkor na virus hakani kari ubala shim ya bun spa ki jing embrio. Yakini kisam la ki berang don mentah po ke jing kmi ba ke jing pet tu jugi doktor, la penti kena bakim shim la yo satya ya uni kunyang jing pang. Bat kilalat ki jing ma ban long ki nong pen sapriang ya uni kunyang hapo ke jelah. Uni ukunyang jingpang bala ai kerteng u coronavirus ni u 2019 NCOV. Ulas dang sapriang na kawai ga yo kabadon ha ka Wuhan province jongkari China bat kumbakalong menta uni ukunyang jingpang ulas sapriang stat syakeleng kiri ke pertai. Bat daki hajar ngut kibri kila yo uni ukunyang bat palat spa ngut kila do e la ka jing im. Namar ka jing sirkhai jong uni ukunyang jingpang bat ke jing pur stat ke jong u ki bor sarkar jong ke jela kila shim ye ki babun kila klenti bante la kam ye ke jing wan rung uni uknyang hapo ke jela kham tam ban pet thu bat ban kmi bnia e ki brio ki berang suwan nari China na ka benta ban pentikna bakim dei ki nong ket ye uni uknyang jing pang kat kum ke khubor ka bala yo la thu badang haki kindat singi bala litno hadu lai pukun dai ngut ki samla puli jong ke jela kilawan phanari China namar ke jing septing ye uni uknyang jing pang ki bor sarkar haba yo jing tip e kani kila lej ban shaw kini samla bat kila penlong ye jing pet thu bat ke jing kmi bnya ya ka kot ka khya ka jong ki hanrei la pentip ba kini ki samla kim shim langat satya ha uni uknyang jing pang bat hadien ke jing pet thu ba ye ki la sha ye kini ki samla bakin lej phai shala ki yeng ki sam ban ye don lang bat ki ba ye ba than ki jong ki nalor kini samla ki bor sarkar kila bat ru mentai ya khatlai ngut kinong sangkai perthei ki badai na South Korea ki badan hari Jaintia bat ye wei ubrio na jela u badang suwan phai na Vietnam ban pet thu bat mi bnya ya ka kot ka khya ka jongki habai kren the state surveillance officer jongka integrated disease surveillance program I Dr M Marbanyang ile thu babun na kini ki samla puli ki bon phai na China ki dei ki ba puli ki lan ba phero pher kham tam hakalan doktor Hawangdong province Sichuan province but Yunnan province ye thu ba ka sarkar jala kala de penmi ye ka jing betha ba kinu ki bri ki bawan phai na China ne na kinu ki ri ki bala sakta ha ka jing pang coronavirus ki de ben pentip sakatnat ka ko ka khya ban tip ye ka jing long jing man bat ye ka jing ko jing khya ka jong ki ini doktor I pentip ru ba ka tanat ka ko ka khya jong ka jala kala pentre kampura menta ye ka kunhun integrated disease surveillance team bat ka rapid response team bante alaka megni jingpang lada jarang khat baka sedang banpur ipente baka jalak lapen kre ru menta ya ka jaka kerpang ni ki isolated ward ban ajing sumar benya ya kinu ki badan ya u coronavirus haki hospital ba per ki badan ha keleng ki district jong jala ye thu bana kaliang jong ka sarkar kala pharu de ka jing tho shekinong penya ya ki kat ling sun ha Guwahati bat umroi ban kmi ki bri ki bawan na ki jaka ki besakta ha ka jing pang coronavirus ngidon kumba life khandai ngut ki bala ngila yo ki kerteng jongki ki bawan ne ki China henrei ngan shwe thu ye phi ba ki baro ki ni khna na ka jala jongi ki hlam wan na ka to ka Wuhan province jongkari China ha ka ba la shakta yo ne u ne ka jingpang coronavirus mo kidi ni kiwi pada ki province jong China ti hadu menta kini kena kilong ki basat ki baklan dan iwe do neki badan jing shit ni badan jarho la neki badan ha ka ya ka jingjin jarban ring ne penhiar mensia menta la don de kenu ki kena ki warna po ri China ki don ya kene jingpang kai sai ka baka ni ka tanat na ka sarkar kan ne bang ti kala ban kontin ni ka jingpang kon spread skwe pat ni la rai ba ngin long ba pen kre mo ya la da don kinu ki ba yo ikini jingpang ha kanu ka rukam ni pen kre ni don ni kini ki rapid response teams jongka ni ka integrated disease surveillance program mo haki haka state ni don ka we ka response team ba ki districts hi baro jongka jela ti na kaliang jongi ngila long ki bala pen kre ki hospital ro ngila identify kat tu kat ni ki hospitals ki badon ki isolation ward mo bat ki badon ki ventilators ru ti nang ta ngila pen kre ru ki ni ki laboratories mo la daran kinu ki badon ki ni ki jingpang kumpno
bakin sim ki samples kenapa in test ki mo la da ki don em ke jingpang ila long ki ba pen kre ye ki tu ki tiar kitar ki ba don kam but kanegram silong kan yarap yangi mo ya kan la ai ke direction na du ke central level ba kanegram silong kan yarap yangi ban pen poi ye ki ni ki samples mo either sha NIV punya ne sha Kolkata kenang banyo test ye ki ni samples ban tip ke lada ki dei ki bapang ya kini ki jingpang coronavirus ne em henry hadu menta ngimpat don kum kini ki mo bangin sim kini ki sampel sama 4 don ki ba don kini ki dakishin ya kini ki jingpang